Isynei Ianga PAKMA Jong wan kerpan menta bamen mabay ya ki pop ki jonga sashi sin try to Isynei Ianga to Isynei Ianga Isynei Ianga PAKMA Jong wan kerpan menta bamen mabay ya ki pop ki jonga sashi sin try to Isynei Ianga to Isynei Ianga Isynei Ianga PAKMA Jong wan kerpan menta bamen mabay ya ki pop ki jonga sashi sin try to Isynei Ianga to Isynei Ianga